Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Laingut kinong India ki batrei hakawai ka karkhana kabadan hakari Mali kabadan ha West Africa kila syara bono haki Bri U baking sulai ki badan benta bat ka Al-Qaeda bat iakane la pentikana da ka Ministry of External Affairs MEA jong kari India kani kadai ka belajar haka shitarik haka bakini ki Bri U ki barak sulai kila rung Shah kani ka karkhana kabadan hakayas Mali bat ru kila ra abor yakini ki Bri U ki batrei hangi ki Bri U ki baladan keti hakani kidei ki jong ka Jamat Nusrat al-Islam wal Muslimin JNIM ki bayat trailang bat ka Al-Qaeda ki bala le ikini ki kam damok haki babon ki jaka jong kari Mali nakaliang jong ka MEA kala benro yakani ka jingja bat ru kala dawa ban pelai yakini ki basyara da ka bakentu ya ka sorkar ka Mali ban simkia yakani la kenturu yaki wei ki bana India ki badan Mali bakin long ki ba pek ngor ba yakum kini ki jat jingja